Aga jingle kai Indian Premier League haprengka KKR Persya ka Gujarat Titan aba phai shekna ka jingle kai ka Gujarat Titan kala khor ka nam job haden kalala ban film me ka KKR da Sun Weekend badhaga ka jingle kai captain jong ka Gujarat Titan Ushupman Gill ulala ban Kamai Haduh prapan runs nak benta ka Gujarat Titan. Aga jingle kai Indian Super League haprengka Chennaiyan Persya ka Sporting Delhi haga ka jingle kai ka Chennaiyan kala khor ka nam job haden bagalala ban film me ka Sporting Delhi da shikulanon. Agawai par ka jingle kai haprengka Odisha Persya ka Mohammedan aba phai shakna ka jingle kai baro artli ki ken hun ki khai da mar shikul hadu bukot ka jingle kai. Aga jingle kai Indian Football League haprengka Namdhari Persya ka Chanmari haga ka jingle kai ka Chanmari kala khor ka nam job haden bagalala ban film me ka Namdhari da Saul kawai. Aga jingle kai Serie A haprengka Inter Milan Persya ka Cagliari aba phai shakna ka jingle kai ka Inter Milan kala khor ka nam job haden bagalala ban film me ka Cagliari da Lailanon. Aga jingle kai League 1 haprengka Lens Persya ka Toulouse haga ka jingle kai ka Lens kala khor ka nam job haden bagalala ban film salit ya ka Toulouse da Lail ar bari ka gol pen job kala yo ban tap ashwa ban kut ka jingle kai kata ha kamnet ko khandai pheu plus iway. Aga jingle kai Meghalaya State League aga jingle kai haprengka Maulum Tersat Persya ka Maupu haga ka jingle kai ka Maupu kala khor ka nam job haden bagalala ban film salit ya ka Maulum Tersat da shikul lanot bari ya ka shikul kala yo ban tap ashwa ban kut ka jingle kai lengba ka penalty. Aga jingle kai haprengka Langsning Persya ka Lamin 11 aga ka jingle kai pro artli ken hun ki khai tamar argul. Aga jingle kai haprengka Yatli Lang Persya ka Lamar Siang aga ka jingle kai baro artli ken hun ki khai tamar shigul. Aga jingle kai haprengka Langsning Persya ka Mission Sport aba phai shagna ka jingle kai ka Langsning kala khor ka nam job haden magalala ban film suk ya ka Mission Sport Haduh saula kawai. Aga jingle kai haprengka Maular Shnong Persya ka Sengsamla Umdang Pelun aga ka jingle kai ka Maular Shnong kala khor ka nam job haden magalala ban film suk da San la kawai.